Ar ngut ki samla kiba la suba da shi samla ba na Assam ki la ïap hashen ha ka jingshah ïuh ha ka trok hynne ka step sngi U Blei ha surok National Highway 6 ha Ri Bhoi. Kane ka jingjia ka la jia ha surok Shillong Guwahati ha ka thaiñ Shangbangla, Ri Bhoi District. Katkum ka khubor pulit, kine ki samla ki dei u Nilutpal Dawari ba 23 snem ba na Surapather Dibura bad ka Kagri Chutia ba 21 snem bad u Kadudha Singha pat Joytipur. Ki pulit ki ïathuh ba kine ki ar ngut ki la wan da kawei ka Royal Enfield Himalaya bike kaba don ïa u registration number AS01FF3367 na Guwahati ban kiew sha Shillong. Hynrei haba poi ha kawei ka surok kyndong ka Shangbangla, une u samla na Assam u la pyrshang ban knieh tam shakhmat ïa ka trok ha ryngkat ka jingpynher bha ïa ka tuk tuk bad u la poi tynrah pynban ïa ka tayar dien jong ka trok kaba la bret ïa baroh ar ngut sha krum jong ka tayar trok. Ki ong ba kane ka trok ka la ïoh ban ïuh ïa baroh ar ngut kaba lam sha ka jingïap hashen. Ïa kane ka trok kaba don ïa u nombar AS01RC0413 la ñiah da u Helmi Suting ba na West Jaintia Hills District. Ïa ka met jong kine ki ar ngut la pynkit noh sha jaka buh met ïap ha Civil Hospital Nongpoh ban pyndep ïa ka postmortem. Ki pulit ki la pyntip ïa kane ka jingjia sha ki bahaïing sem jong ki ar ngut ki samla bad la pyntah ïa ki ban wan mih sha thanat ban pyndep ïa ki kam kiba donkam.